Kinong yalam kahnya terap Czech National Movement kiba kintup yu ba Gabriel Soalang General Secretary bat ba Lamprang Kharbani President kila thwa show Chief Secretary ke Sarkar Jilla ban kintu ya ke office jang u ban karpat iki bor bapenya ya ke Indian Certificate of School Education ICSE bat ke Central Board of School Education CBSE bakin penrung iki tin khasi bat garu haki examination jangki. Kini kinong ilam jangka nyau terep Czech National Movement kila kerpat ke Sarkar Jilla bat ya ke embos ban pendrung ya ke ketin khasi bat garo kum ke ketin badai ban pulih bat tho haki eksamen haki skul ke Jilla. Phi na sen kalong ba kini samla khasi garu ken tho ya lo ya phya subject khasi la ne garu ha ka sa ba chen la jong long di gu subject ne no e bor subject na Kalong kunne, kalong ba subuh dai, for example, subuh kadon ka interview, kam lane kadon ka interview, haki department ki baka pero ne haki lu institution, kalong ka jingkwa ka jungi, ba ini upsar barang ba ini keren yuk sport prank, ba penlong na kum kawai, ka jingtho exam dak tin jong, kenang ba pi kumbang ong mene ba rangi kum gitari tere mulok ngimpen terekam hire nala ka jong ka rempe nala ka jong ka jala kumno ka ngin kimi inti bagata ka sokar peng dalhi kan kan ai ploi dengan ai wood yang ikut dire kapan yang ikut dire kapan kong ai kalong bangi kin gitari tere mulok tingi ni snow ba ka jingdon dau ubsar barang ba ka jala dau parwi ka so ba dai ka bu ka lat ini kumai pendrew namar dai ba idai tang iparari idai tang proslam banga sutu wat lang kadega simple kong ngai syong pandi preju mot ni syong kong koseng bat ni sutu ba ini don ba kamun sen bat di ong bangan le dai bangan le ba jingen kong kong kam kong ko jala tingi snoron ko jingkremen namar ba idon ru kamun sen idai ru I para do I proslam ba sutu ba ya ka dor jo ktin namar ngi pi ngi sutu lada ka ktin kaya pa le kan saja dan agak ketin apa ketin ke im kejahat penriu ke im ba itai upsal barang ba jong kejela jong sokor jela ba in silkiaru banyakan bat ka Meklia Board of School Education embos ba kitu kasi berkaro ki ba sim ya ka sernot relum ban pensisia ba kide kasi bat karo kide ban tho ya ka examen ban penlong ka embos da ketin khasi bat karo kum ka way nik subject ki baton hakabot ba kidai ban tho sha ka ya ka exam haka tin la jong ka ba dai ka way nik subject ki ba ngi kum ka jala ba ngi kum ka triu ngi angnut laslam ba ya ka ne ka mat te kalong ka ek basutenat namar ite sarang baru I ongarung ngadon kau kan ka thong kadon ka mensem ilakan ken mauru bam ben suah por ba idang pule separ jong ka jala I ong ba ila yolat ban pan na kata ka jaka ba I don ya ka interview ban tho daga tin ka si ya ka exam ting snowdon ke jingkerman kum ka jat penreu kum ka jala megalia namang idon ya kini ki upsarang ba ki basutu ya ka dor jong ka ketin ya ka dor jong ka jat penreu bat ya ban penek pensa ya ka ketin ka ba kum ka penreu ane kum ka jala ka bangi kemi enti bat ni la expect hak ni ki san tho tam telik snam ki ka lek no ting don ka jingkerman namangi sutu sai kat kum ka jing ya thir ya tai ni jing ya fliu jimot ba ini I upsa barang ba jong ka jalan klia idon sya ka mansem man pen ulong ye kan ye jing angnut ka jing trang jong ka pendeu ba aslam ba re haman la ke kam ka ba dai ban ya khun ban penyo no ba ngi kum kitari dari mulok ba ngin tho exam na ngin pen kam da ka tin la jong kum ka we ka tin ka ba ngi tari dari mulok dan kam plan te hakajuk por kaseng nalor bakala kerpat dia ule upsar rangba jongka jalan kelia ban sim kia de ban sim jikit klik ban ikan bak prank kum juro ia u songknor ka Central Board of School Education
lane ka CBSE badai berpenrung iktin kasi ban tho hak examen na ban tagi khna ba pule high school bat botro ye jing paniai jong ka CBSE kaseng ha tusni kala kerpat ia unu upsar baklido jong ka jela ban insim khialem bak school kin bot yor company jong ka CBSE kin ailat gi khna ban tho ya ka examen dagatin khasi kum ka wei na ki subject kumba la na ka wei ka subject kumba le ha ka Indian Certificate Secondary Education lane kata ka ICSC but ka Indian School Certificate ISC kibala penondon kam yaktin kasi but ka wei ne subject ban tho examen kaseng kala kerpat ya ka buram jong u tei u besar baklido jong ka jela ban ya kenro ya ka tanat play puthi jong ka skor pedeng bat kumjuro kumbangal omene ya u songknor ka Central Board of School Education ban kentupno ya tin khasi bat karo kumgawai na ki subject ban tho exam hapo ka CBSE ya kitok samla khasi bat karo bat kane kanirap ya ki samla ba pule high school ban bot ro ya ka company jong ka CBSE